Ka JN Suzuki kebadan ha Mawblei bat Tnat ha Shillong Mawblei ha Kiwei nongpo nongston maungap ICAR bat tura ka wanra shapi ya ki offer ba Pher na ka benta ki customers ki bakwa ban thiet ya ka Suzuki Gixxer 150 kin yo ya ka assured voucher ka bahadu 1000 tingka na ka benta ki customers ki bakwa ban thiet ya ka Suzuki Gixxer 250 lani V-Strom SX 250 kin yo ya ki assured gift vouchers ka balai 1000 tingka om tang kita phila ru ban thiet ya ki arshaka da ka basil down payment ha ka sot ka bared pin yo ru ya ka free helmet ka roadside assistance but ka discount haki accessories pila ban call haki niki number nyo riu ar pra not san lai pra khandai lani khandai nyo sao wei riu not lai khandai lani khandai lai riu ar not riu san not ar wei lani pila ban wan shaka JN Suzuki dealer ban yo yaki jingtep ba company